Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kablay phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Shibanta ban ay kajing karshan ya kajing dawa jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka kinhun New Trap National Awakening Movement KHNAM ha ka khandai turik unailur kalalet ya kundu ya u EM in charge jong ka trade u jigur merthong ban pinsngol ya ka jing ut jing nam jong kinong nya tourist working president jong ka khnam ba Thomas Pasa ula ong ka jing ya kundu eu ba jigur merthong ka dei namar ka council ka don ka bor ban check ya ka trade license jong ki kali banabar jilla ha ki jaka ba ki jaka jong okai perthai ki don hapo upot usam jong ka KHADC Namar bakini ki kali jong ki briu ki banabar jong ka jilla haba ki rung ban kamai shiki do ki jaka jong okai ki hap hapo ka kendon an jong ka trading but Non-Tribal Regulation Act 1954. Nakaliang ka jongi haka ngi kwa ban penpau ba nakaliang ka jongi kung kasengi ngi penpau yo jing kershan. Halor ka jing dawa jong ki tourist association ki jongi ban khakla no ikni kali ki Bombay registered Meghalaya. Lani ki tak banabar ban kamai lailan sakit tourist spot ki bodan po jala ka jongi. Kumu faidin khandiat nakaliang ka jongi kung kaseng ho arja khanyo. Nila le e study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang naga jing penyai ang tiap sikim bang ila paru da ka representation cha ka sarkar ka tua por ha ka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki turis ki banabar bakim dei bani olat ban rung shado kini ki turis sport ban pensange oki hang no ka jaka ka baka sarkar ki ibet kang ba ki kali ki jongi pada kim yo ban kit pada yakin nak itu kijaka syaki tourist destination ibu fair pada hak tu puan nak kalian jongka government jongka jela ka jongiru kira nak kalian ke transport department kira adap ban lek ban pej ya kata ka sampel mah dan kita karu company sang te support sikim bat kira alap ba hang tiru ki kim ju ailat ini kali ki banabar ban lek chaduk ki tourist spot bat hak ka bakhaddo hi haka neutrik menai fact arja khat pra lamba ka sithi ka ba number com/trans/enf/nrifo/arjar khat new/arpulai nakaliang jong commissioner jong transport ula ptha ya borok kini ki district transport officer ban check ya kini kali ki ba wan nabar hak ki tourist spot ki jongi bat ngila community ba kani ka kan ulong no bat ka handai ka wan no collection bat kani kala susah no kala suja no kunto dan kalian ka jongi menta ka sti ka jika ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jongi em trade ka dei halor kini ka no remba na kalian ka jongi ngi sautu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot le ki jaka jgo kai pertai banyak kamai tamut ki ha ba ya pok ki kendon ain jongka trading by non-tribal regulation kak ndai sepasan pusau kamut kiwan ban kamai sini nak kata kadaw nak liang jongi ngilawan kerpat EM jongka trade ba intuklar dia kani bat ka discouncil kariban pentikna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na pok ka state ru kim dei ban yolat ban lek ban kamai sya ki tourist destination ki bodan pok ka jela ka jongi kanang ba kanong rim jong gani ka trading my non-tribal regulation kha khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne kanang ba kino ki ba penken ya ki kendon an ki baladon apa ka district council kan simi ki senjam ki ba biang ban khanglat ko mi gani jai bre boleh gitu ka order ba mi pi kene ka sithi ka ba mi na kalyang transport commissioner ha ba bra tha ingin ki district transport officer ban check ya kini ki suspicious vehicle ne kita ki kali ki banabar ki barung ki tourist station ka ja no kadawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai kabong yong ka MDA 1 te nadu to ka por wat lada na kaling jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingmi na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentai le se habang ibu jing dawa ki fair sangani ke MDA government ka la ban wan ra ka jing mentoi ya ipat bahi ngi iba kilong le noi kilong sap kalau mengikran jaki beriu bon skor teka ka kam dan cum toy su kai dei katai baka du no ila ba pang ba ka dika sarkar MDA to wa du na yes kani ka dika sarkar MDA ki ba penduk ya kani ka rai kabal ami ne kalian ke transport
Commissioner's Office hau arajar khat phra neutrik banai ba Jadi ke asaran semua ini ya. nakaliang jong UM trade ulang bon discuss bat ki officer jong dis council ban pet ya ki lat kilenti ba kai ba ka dis council kala bande nangi ngi ai jimot hi ba ngila ngin phaiden khendiat ba don tu ipor ban nakaliang giseng balang kala yang angke apo tengar angke ban check ya kini kali ki balik sapo macu tu kawan ka jing puntut Henry ke dis council kala hi ban le ya kata ban check ya ki trade license jong kali kiba le si kiba nabar kiba persyang ban le si tourist destination kiba don apo sekti Thailand kiba kiba Thailand kiba don apo sam jongka ke CDC kita ki jingai jumut bat ngin ap kiba lenti pada hadin ba IM3 la ong ngi ban sa discuss sabat ki officer ban wat kirat lenti ngin ap kiba lenti kata apo imleng ga jongi ngi la de Marsin 1 ga sarkar ga bathamai ka MDA 1 ho arja khat phara ngele tho in continuation ya kene ga siti ta sau sandali Henry kasuja be composition sino ngila kwaru ban ikendo yo siam hene man bang itho city ban pan appointment ngim jio te bandung jibor ka kamra jong siam te kalong ka adu kata tangi te kata ngimla bandung jibor te ban pan dapan appointment ban ikar ni kena madru ngim yo lagi thor ka city ru kasuja te kani ka penpau tangi ka we ka mindset bakane ka MD sokar kala right kan we rai bang inum snap yunu yunu ngin le ka bamon kadikata ka nongrem jong kadika sarkar ka mamanta bat kidak kising ki thau sa katai